roi trai sai sin pat ngai ko ble phi ba ro ha kerteng ke badan bor tam ke jong uji su te phi la request nga don na pedeng jong phi chat phohsniew bet ye gi bsieñ ma kita gi bsieñ ki juan ban po e phi mat kita ki nyang lartham ki wan ban ker ye phi la ne ki klan ye phi ha kata hi ker kwam la dangam ke mau baharu ya ka tu ka jing tho ka jong phi tang ba ngan chu batai klum bet ha ki bun rukom shapang ki ba phohsniew ya ki bsieñ la ne ki nyang lartham la ne ki thliem te ngan batai ye phi ka jing mot jong kan ni ka jing phohsniew kini ka jing phohsniew phi tet balai ba ngi ju phohsniew namar mangi em ni dang dei tang ki breu kan te ba ngi dang dei tang ki breu te u blei jongi pat u e ba ka ngi te ha ba u e ngi u kwa kan man sneng ngi te ngi khoj hadu ka no ngi hok hadu ka no ba u blei un wan pau direct hangi te u blei un no wan pau direct hangi te yo le se yo dan ru ki ba u la pen pau ya kata ngam la bangan bo pot yo blei la ne bangan ben yi kita ki ba ya shem kum taru han re nga hi la di ngaju ya shem bat u blei ha ki jing yo i pau lane ha kapor ka banga khabrip ki khmat kumni wan pau lane nga yo asngeu ka sur ka jong u ka ba ukran te hanre dak ni hi ka khmat do te ngam pat ju i kan hadu menta te dakasur te ngala yo sngo ka ba ublei ukran te ka taru kam julong ten barabor hanre barabor hi ka deibet ha ki jing yo i pau leng ba ki jing phohsniew kumba ka tin ka jong ublei kala kren ba shapang kane te upen pau ke nye phi te la da don ma phi mano phi yo i kini ki jing phohsniew ki ba pen prakhat e phi ne em te ai ngo yo blei bo bleu i ke nye phi te ublei u wan leng ba ki jing phohsniew ban sneng ye phi ban pen i ye phi bat ula seiru ye ki shakri ki jong u nganam ong re ba dei tang manga ka batai ki jing phohsniew don bon ki ba ublei ula ai ka sap ki ba ublei ula pen sle ba kin long ka jing kur khu shibon na ka banta jong phi ki ba ju sha skor ka tien ka jong ublei te ublei ru pen ye kan do kan ye kita ki breu ba kan pensuk ye ka mensim ka jong phi namar don bon ki ba ya kendo pat nga ki ong ngala da tho ru ki ba phone nga ngala shu tho ru po ki copy ba nga yo i pau bet hanre ngam la ban shempang te nga yo i ni ka channel bat nga yo shibon ka jingmot te na ka banta ki ba yo i barabor te kala pen comment shibon te hanre na ka banta ki bom yo i pat ki ilong kam kai ken te hanre le ha perthet mo ha perthet te ngi hap hi ban mat i te ki barok khoi na madala shubun bitang ki nong yo ro ru nginam ki kardan hi re te kumbalong yo jisu ru ubaya ro ru don ba ben ru don te ngi ru ngi hap hi ban ya na kata kaju kalen te la da yo jisu jo ngi la sha i ben la sha kran ben te yang ngi ru ngi hap hi ban sha kum ta te ngi nam sngo pher kata kam de ka ba shu jak la tang hangi tem tai ne ya bet chek jing patai jong kan de ka jing phohsniew te la da phi phohsniew ba ubusen upo epi ubusen udai ka dor jong usetan ken mau bahai kata ubusen udai ka dor jong usetan la da uklan ye phi kamot ulayo ban kontrol ya ka jing in ka jong phi kan te la da ulayo ban po e phi kamot phi la laptop phi sa chak bhai ya la de twai dem kho siu mat jong ble la da phi phohsniew ba kum no la da uk so la ne phi phohsniew ba po ubsen la ne ki sno ki thlem la ne ki tat ki nya lartham kata kamot ba usetan ulayo ye phi te la ne utat usniang te kamot uksoj ulayo ye phi ubamman ulayo ye phi te ba phin lat ye kata phim lat ka man khuslal da phi i kum ki jat jing yu i wat jupen khuslai la de henry shimi ka tin ka jong ublei pule duwai ruai ro utrai ong jisu ya rap ya ngaban lat na ka pop u ei hi uban lat na ka pop mdon uwe ru ubalat henry da ka bangi it ha u jisu phi i kum no jisu ula job ya usetan da ka tin ka jong ublei em u jisu ula job te namar kata la da phi dap da ka tin ka jong ublei ne em pension job kan yi ki jing pen shoi ki ba wan care so dong ye phi teng teng lapo ubsen ye phi na ka ti jong phi ka la laptop teng teng phi la pet lor ni ka mat jong phi ka la laptop teng teng phi la mong shin tur jong phi la kran tam you know teng teng ka jat ka la tam shno kamot phi
pila phohsniew bala syapo na kejat bat kumta ken ter te dak sno kini ki thlem ki airu te henry kini penem kini ki brio ki ba pen sngo bhayu ble kin yo I ken yo busen tang ba kin yo ba ken man penyap kin yo I ba ubusen ulape tang ba umlap re ba kadon ke por ba ki shim dak wat ki pom ar dekot yo tu ubusen kamu komno kamot ba ki don ye ka tin ka jong uble bat haba ki le ye ka tin ka jong uble kini ki brio ki ba puli bat ki ba le kamu hajing phohsniew ru phi job bet aphi khun dawan be u ru phi job bet kini pat ki bom ju puli bible bha ki bom ju ruai bha ki bom ju duai lane ki puli tamba kim le te phin yu I be hajing phohsniew ba phi ram bet ken te ta phi phohsniew besen kamut kum ta ken te nganget phi la sngo tho te ngap ha ki ji hi kai ba phin nang kan man ya lan ti na ba ha kan ka channel ngawan ra ye ki ji hi kai ki be de bet ka jinglong jing em jongi ka man la ka sngi te ki ji kai ru ki long ki ba shai bet kedar ki ba kamlong kelan te nama da long kelan te phi ru phi jinjar em ban sngot ho te hen ka long be direct te ye le ban pan bor ke no ble ba phin la ban pen trekam te ngala le khna ye kani ka channel da ka jing lam lan ti ba start ka jong ble te hang ni habang ilong ji seng lengi don tangwe arngot da bon palat ru san ngot la ne shi phongot ngim ju ya don hi hen rei uble ula pen I pau ha we ubriu jong uble te uong ba kaleng kha jong phi kalong ka ba he hadu kata ka ba uble ula ai phi ban chakri ba phi don yo mo khiu ban nap teng la perkhat kum no kini ki briu ki don patang khndiat han renga yu I ka de ka ne ken kaleng kha YouTube ka ba don hang ne ka ba bon nap deng jong phi yo ban pet te nakabenta ki ba ju pet testa te ka ne ka de kata ka ji ya kenduk lang ka jongi ka man la ka sngi ngi long ka wei how try ngin nom ya sngo nong wei phila ban pha message nga ha ka no ka por la dangam yo ban reply ru bang apun kam pha biang ken yo bang a klem yu issue ba ki bon ki message wa ju thau ka nya ka jing duna ka jing palat chunga na ma bale ngadang dei tang ka briu han re ban ong bang don yo mun sim sarong bang le ba he te don re kom kata na ma bale nga I bhai phisia ki ba don hang ni ha po YouTube channel chunga kham ta na ma bale ki la long kum ki khon ki ti ki ba uble u ayanga bangan sumar ki de ki khon ki jong uble ki ba mangangan long kum kata ka kanong sumar kata ka kume ka ba kenja man sem no mar kata nga ju hikai man ka sngi phisia puli bible te nganget ha ka wi ka sngi la da uble kala kalanti ngin yo ban kendo lang ha kanu ka lumpung ha kanu ka jaka mangini shem mangini yo ban lek men ni ka kerteng ka jong utrai te nga ye phi de ka jing ka jong try nga duai na kam ta ka jong phi malaga sngi de banga puturoi henre banga sngo ken nga ye thu ye phi ba phi ru phi yo ban duai lang ken na kam ta ka jong na mar ba kum ba phi dan kam ki jing duai nga ru nga dan kam ka jing duai ngin ye long chitli ka wei how try te uble nang yo ban kur khui phi lang ba ro ya ro try